Jingpule na kitab unehimea hagito gisngi uesra lengdo ulawanra yakaan hakmat uta upailang matsinrang batkantei markito baro kibala ban snap dakating sempang hagisngi banengkong jong benai ubahenneu ulapuli nak kitab dakabapai khmat syakal lempung hakmat kakardop nado dang step perngap hadu siteng sngi hakmat kisenrang bat kikentei bat kito kibala ban sempang bat kipai ba baro kila syak skor ya ka kitab jong ka ain u esra nong tho ulayeng halor ka wei karan sanding ka bakila thau khnang nak bentakane ti u esra ula plate ya ka kitab hakabayo i kipai ba baro namar uladon kham hajrong ban ya baro kipai ba marhaba ula plate ya ka kipai ba baro kila ya yeng ti u esra ula karkhu ya Trai ublei bakrau bat kipai baro kila ya jubab amen amen kida ya ra artat ya laki kiti sejrong nangta kila ngu ya laki kle bat kila mane yu Trai dagba pendem ya laki kmat shakandeu u esra bat kilebi kila pule shai dagab kitab naga ain jong ublei bat kila ya batai ya ka jingmut kumta kipai ba kila ya sneu tho ya ka Jingpule nang ta unehimea ubala long ulat bat u esra ulangdo bat unong tho bat kilebi kiba laya batai hakipai ba kila ong hakipai ba paro kane ka sngi ka long ka bakhoj hau Trai blei jangpi wat kuslai ni yam namar ki breu baro kila yam tang shuyo sneu ya kikitien jong ka ain ti ula ong shu haki khilek to bam ya ka khleng bat to di ya ka wan ka bathiang bat to pha lem kat to kat ne shauta ubom don ka ei ka bala tayar namar kane ka long ka sngi ka bakhoj hau Trai jangi bat wat khuslai namar ka jingkmenu Trai ka long ka jing khlain jong phi ka ktien jong blei Jingpule nakashiti banengkong jong Paulus apostol syaki Kristan hakor kopara kumbaka met kalong ka wei bat kadon pun kit khot met bat baro kit khot jong ka met laki long sibun kilong tang ka wei ka met kum taro kalong balu Krist naba dawe mensim la pen baptis yangi baro syaka wei ka met kiju niki krik kimrau niki balai lot bat ya baro la ai banti na wei mensim na marka met kamlong tangka wei kat khot henry sibun pete pilong ka met u Krist bat wei pa wei na pi ulong ut khot ka aktien Jingpule ka Jingpule na ka gospel katkum ulukas kumbaladan bon ngut kibala shimti ban lumlang ya ka jing tho khana shphang ki ei kibala jia hapadeng jongi kumbale ya tho pateng yaki hangi dakito kibanado kapasdang kilayo i dalaki khmat bat kilalong kinoyalap ya kaktin kala ibit yang ngaru anda ngaladuri baha ya baro kini kijingjia nado basdang bangan tho kakhana barenti na kabenta jongpi ko Theophilus badan burom khnang paphindup tip ya ka jing shisha shapang ki ei kiba phila yo jing hikai ha kata kapor uji su da ka bor umen sim ulalait phai sha Galilea bat ka nam jong u kala priang kaling kata kari bat ulai kai hakisina kok jongki bat baro kilaya ro yu te ulalai sha Nazaret hakabala pensan penrang ba yu bat ulalai sha kasina kok kumba ujule hakasngi sabat bat ulayeng ban pule bala ai hau ya ka kitab
jong unong ya thok lupa Isaya. Ula pelit ya ka kitab bat ula shem ya ka jaka hakabala tho umin sem jong utrai udon hanga namar ula pensle ya nga ban yalap ya ka khubor babha haki baduk. Ula pha ya nga ban penbena ya ka jing lai loj haki koidi. Bat ya ka jing imat biang haki bamatla ban pen lai loj ya kito ki basyak ban ben bat ban penbena ya ka snem bapediang hun jong utrai. Te ula kali ya kata ka kitab bat ula aino ya ka ha unong sumar bat ula syong bat ki khmat jong baro ki badon hakasinakok kila pei sya udengong kumta ula sedang ban keren haki menta ka sngi ya kane ke jingtho lapen orlong hakabayok sngo mapi kane ga gospel jong Trai.